Kahinyo Trap Youth Council hakano pais ngi jong arpa treng nailar arjat pulai kala IT daga jing tho ringkat kimat ban wanra ka songsok song sengan haka jela Show Director General of Police DGP jong Kamegalaya u Dr. LR Bisnoy IPS. Habakran sikilat pathai kubor hadin gajaya kendo yo DGP kinongailam ke HYC kila ong. Bakila kedau ya kebenta ban penklan bor pahara hak haput hapadeng gajaya penbetput hapadeng ka Asam ban Megalaya kenang beginong song snong kin yo e kamon kabalat lut ban sim ya karai. Kamat ke ban kong ka bangi la ya keren kalong hakabadi bat ka songsuk song sengan jongki bru jongi hapo border area. Kumba pitip kalong ba ka ki arteli ki sorkar jalam ta ka nakhlia ba Asam kidon hapadeng jong ka jinga penbetput. But hak ni ka jing ya penbetput kidon kato ka ni ki mat la ni kita ki principal ya ki ba ki la ya sim da arteli ki jala ban ya chakmat hak ni ka jing penbetput but kawai na ki mat ki ba ki la sim kolong ba kin sngap ya ka mon like lut ki jong pajba la ni kata ka people wills mo kabomut ba kini ki nong song sinong ki mon ban le chakano ka jala ti ka hot ki don ko ki principal ri ka wai na kini principal ka dei ka ne ka people's will ti kuma POE ha kini ki sngi kalong ba kaladon ka jingkeren jong ka wai na ki seng bahalang na po karbi ka baong ba lada dei ba ki sinong khasi penar ki jongi lani kino ki sinong ki badon hapo border area ki rai ban le chapo makhlia kala ban mi ka jingya kenrum kenram kumbajiah Manipur. Tika ni kalong ka ba nakaliang ka seng ni namla ban pediang. Kalong ka statement ya ka ba ngihaban pendem ya ka statement no beli kani ka statement kalau along ka ba piberngem ya ki breu ban syong ju bor Asam. Kani ka jing persyang ka desperate attempt jong kini ki kan hun ya ka ban penbor ya ki breu ban ne jubor Asam la ne ban rai ban don Asam ban ya kum kani da nakaliang jong kaseng dalili ruem yom nam la ban pediang ti kum ta nakaliang kaseng ni la dawa na u DG jongka mekhlia ba u de ban sim kia ban pentikna ba kan don ka jingyada ya ki breu ki jongi ki basa bodor ere na beli klem ga jingyada bopura kini ki breu ki la ban sha berngem ki la ban sha penting da kumni da kumtai bat nginum tip ka i ba kin rai ha kasni ba ki regional committee ki rai ti kum ta ngila impress ya u DG ba u de ban sim kia ban pentikna ba kan don ka songsuk song sengan ha bodor area kanom dei ban don kanu ka kanhon ka ban berngem bersit ka ban bor ya ki breu ki jongi bat ngi kwa ba ki breu ki jongi kin jit da kamon lai duj ti hakaju ko poru ngila jemut ba khnang ba kata ka songsuk sengan ha border area kanwan ya kitu ki nyoteli ki BOP dei ban pentrikam no pura ya ki nolor kata ya kini ki assisting BOP but OP ngidi ban penklan ya ki but dei ban penbiang ru ya ki tiar kitar kumikali bat ki jingdon kam hakaba wan ra ya kana songsuk sengan naka liang jong u DG ula ya thu yangi ya ka jing duna jong ki bor kulit na boleh ka ki bobon kini ki new recruitment ru mata ki padep ya ka training hari ulah ong ba kun sasimkia ya ka ban penbiang ya kini ki bor kulit na boleh makiru kim kwa chu bakan mi ka kendrum kendram hapo di border area. Uba Robert June Karjarenu Presiden ulaong bakaseng kelahikran ban penklanyi ki kerdap talasi mendir ban rung syaka jela. Ulaong ru baka Directorate of Infiltration kam syamla trekam kumbak milenti bat kumta kaseng ka kentu jor yaw DGP ban tuklar halor kani. Kami khlia ka don la ka jong ka Directorate of Infiltration. Kajing temu jong kani ka Directorate of Infiltration kalong ban yada ya kajing rung kertlep jong ki poiwir na ki bar jala bat kumjuru na ki bar jong dari India. Beling ong ki bar jala na boleh ki bud ki poiwir bari ki penon kam ye ki jala kum ka Asam ban prungkli syaka jala maklia. Ti nakapor ni yo iba ki poiwir ki poi ha ki sinong ki thau da ki boss da ki truck da ki kali nakaliang jong kaseng ni haban suya be thong ki nakawai ki por sa ki por dang hai kini ki singiru ki unit ki sarkil ki jongi ya ban bat ki ndala bat ki dala pan ki kot slakim don apa deng jong kiru ki bala hai ki jaka bala ki boper dala lai pantang kot ban pensya ba ki ding inong India ro kimdon ti ka lapen sungsi yang ini no beli abang iladon yang tak Directorate of Infiltration ngikwa bakin trikam di hakabri bagani ula pentip yang ini ba hoj kumbakalong menta nakaliang jongka
police department kita don kumpa khat khandai teli ki infiltration check gate hakaleng jong kam mekhlia but ki ulapan pauru ba kam degi ba ka degi jing kisha ba ka don ka jing duna ha ki staff shortage of staff hakaleng bat kaman power ban penbit penbiang ya kane di ula ong hangi ba unsa revisit ya kane ka kam but u kwa ya ban pentikna ba kat bala kini ki poiwer kinom yo la than ban rung ha ka jala ha jungi ule thuru yang ye statistik bah kini ki port kala don ka pushback kala don ka arrest but kala don ru ka prosecution ye bobon ki Bangladeshi national ki bala rung tu ha ka jala ha jungi kaseng kala kentu yo DGP ban pan khlan ru ya ki kendon ban te lakam ya ka jingjor u drugs u 1 poi sha ka jalla but ai jingmot chi ki bor pulit ki BSF bat katanat custom and central excise baki dai ban pan long jingkhan ra bat jinge trai lang dak ba shim lang ya ki bor panyach nong kumba POE menta ka jing poi jong ki drugs hapo mekhlia ka jing sha kem ki ka jor but ladang ipet ya ka statistik ru kat kumba penmi daki bor jong sarkar mekhlia yo iba ki brew I kumba kanang mi kisngi hamtam ki khun samla ki lanang ngop ha u drugs but ka wei ki daw ke bang yimla ban len kalong ba kumba ngitip hapo mekhlia hadum tam don ka karkhana national drugs mulai no kenjal se ba ki pung chani ka to ni tian rei ki bubu ni ka drugs kawan na sabar jong kiri bat na sabar jong ka jala di kumta na kalian jong seng ni la ajumut ya ka sarkar mekhlia khamta mu duji ni ong ba ladang ilala ban check ya kani ka supply jong udrok na sabar jong ka jala bat na sabar jong kari le se kani ka jing ya khun je jing eksaj jong ka jala ka jong ni persha ya udrok ane ka war on drunk kan duna lani kan sukses na ubli ki yo drok nai naba mono ban wan ra kini ki bar sala ki wan ki wan ki kali ki wan ki ti kum tangi ong ba ka di bandon ka proper mechanism ka proper policy ya kan di ban reduce ya kan di ka drug supply apo jong ka jela jong ti kum ta ki ngila da ong ru ba ka di bandon kan di ka surprise checking no nakapor sa kapor kanang ba la ban kem ye kini ki brew ki ba wan ra ye kini ki drug sa ka jala ni nakaliang udiji ulay thu ba ka mekhlia police ha kini ki snem tam kalala ban break ye ka record jong san pho teli ki snem ha ka badai bat ka jing yo kem ye ki drug sa ka ulay thu ru ba ki la ye chakmat ha ka ban don ka tu ka preventive measure lane kata ka jing don kam le se ban kem no lupa ye ki brew ki bala kerni ha kan ne jing didrok ha kan ne jing didrok nak ba don ka tu ka advisory board kan longkum ka preventive measure ya ka ba hab ban kem namar ba kilal kerni ha kan ne jing didrok kum kita ula ya thu batu la pentip ru hangi ba kum ba ka long mata ka anti narcotic cell jong ka police department ka long ka shimkia ba den kam but la ongru ni bala dang yo kino ki information ngidi banyak trilang but police but kadon kam ka jingker pat nak leng sengru bah kam dei bo drugs ngidon kam banyak teli kum ka jala kawai kesur no beli nginom la benda ai la ki jong kesur no beli kani gedi ketma ka ban keta ya borok kinong yung sen tika bil jongi ka sengru kolong bah ka beli bo drugs ngidi banyak trilang but ka social welfare department ngidi banyak trilang but ka addiction department ban tertentu ya ki samla ka jongi but kum ju ru hak beli but ka jingkem ya kini ki bawan le business ya une umar jing sniu don kam ban trilang but ki rabas nong don kam ban trilang but bor kulit kanang bangin la ban rat kong ya kan jing sniu ko balasar haka jelah jong